UMLA ka not Shillong ba Adelbon nang room haka janmiet ka khat artri kula lengkot araja arpulai ula ino ya ka kam kumut khot ka yeng dor bar thawan ka jala meglia uba Adelbon lon ban IT ya ka city ino kam MLA hau lampang ka yeng dor bar thawan ba met ba lingdo kani ka jing ino kam uba Adelbon ka long man pen kre ya khun byang ya election nang thawan sa ka yeng dor bar ka jala ka ban long haki khandiat tyo banwan man taw snam na ka voice of the people party Fiar yang kesinging lawan ban tandai ka resignation ka jong aku MLA kakti jong honorable speaker jong ka assembly ba met ba lingdo kawi nagadaw ko long ba ni don ru ka jing perkret am tani election ti hoy ni tip gi don tagi anti defection lo ndai kam attract nakam ta jonga ba represent 100% mo ko mulun MLA tadi nga sode hi kham tam ba don gi jing thmu ya ka ba nganrung ban penesno pat sakawi pat ka party ka bang itip boro ka voice of people party jadi halor tanong rim ngaku aru ya kaban penkuit jadi nak ni kawi ke parti ke bah ngajob kum UMLA nak khnam jadi halor tanong rim kawan man tanda karsenation kum bakalong kandai lah mondi khan riu tarik ti badau baningkong ngasngoban aingo yoblei nombor nong thau bla ai kalat dinga ba lembak ki pai ba ke ba la ai nga ke jingjob ani ka kenti jongka arja khapra bangla persang labor ibu kumlo ban trei ya ka kamram ka deiti ka ba kila benset alor jonga kumno mi khmat ban pendep hok la jong jing sakri la ka development apo constituency bar kumju ki issues ki ba pertaining ki badai ki pertaining issue khamtam jongka state i tengah persang ban pendep hok jong kamram ti ngasngo ya bangam de ban ya la ban ai khoplei nam te ki pai ba kiba ladap pan ai ke jingkersan tigi pai ba rong scam kenum don kan no ke jing so benyau ke jing so donong mo ndai ini long I por batang sipnai tam hakaban complete no pat ya ka jinglong MLA tin rei ngalapan sim pan ikarai ku mangalapan pau baka de gadaw nam ta mangalapan kret ban rung sa voice of people party thi ngadon ke jing anglot ku mangalaperung ngalasim ke jing kret adi ban rung sa politics nadu senam arjar khandai kum MDC tengah persang hiban bat scam ka nongrim klamda pai nani kerja no na ka nongrim ka bangala depan penpau syaki pajba lembaki rencana election bang sayo ka jingjob nadu tikipor bat de halor ta nongrim ka ba haswa ya ka bang simni karai pila ngangit scam ba baro mo ngetip ya ka jinglong juman ha ko bede bar ka khnam tendai ngadap ka jing sungu ko bakrau ko ba jingsha ko ba kani ka party kani ka pure indigenous party mo ka party trairi ka ba nga so sarong bangami na constituency ka bangidon ki mix population but ki pen pauru ya ta ka jing priang ka jongki nrei namar ki daw pat ka ba don ka jing korum karam tengah sungu ya ban pulut ka por ban ya le thma hapo kanumla ya ka ban pediang jadi halor tanong rim ke bakong sanduk kalong bakum nungi dong kamban fokus ki kam ki basya khamat kam tambe ke bedai na ka banta ke jinglong jiman juga setiet ki isu babon ba tidak ada isu bun kam tang ke bangin ya le mangi para mangi hapo ngaso ba kanuma yarap inga pak man poi syakathong de halor tanong rim tengah perkat pada syo bangan sim karai ngada pan terwai ladi syaki wei pat ki political parties haswa ya ke bangan sim karai balanu ngan rung pat ban join officially pat sa VP ti kumbaki parti boro mo ngalapan pau ngala ong balada ki kwa ban simenga la ki priang to priang le me ki nongrim ki bangadon tenrei babon pat kim sim la pai shu pat sa kata kajing ya keren de lor ta nongrim ngai hab jengmut kawai ka jengmut kawai ka jing perkhat ringkat pat ka VP po jalam di Barden mila basai moj bedi example beri du presiden Johnny Kaseng mga sudon kata kajing kermen namar ba hakajing perkat ke jonga kajing ya lenti ngalai mangla bisar babun sin ngala sio job tang election bakla kut no tang election ringim kwa ban pelong leno ya kajing kersan ka bagi pai ba kila ai ni kwa pen mentoi ka votes ke jongki ban ngi kwa ya ban pendep ya ka ban pen orlong ni kajing themu ka bangi lakular ri pai ba kumlu ban khun ya taki jing dokam joka state i ti ya bangan sio job tang election nganum la ban poi pat sakathong kan don jimut derot tang nore mai ibaron kajing kermen lembaga di Kaseng VPP bagi nang la yang ban beteng pak di isu hadian bagi job
Ada pai ba ibet lembaga mon jong play. Ngadon ka jingit ke baskem baki pai ba kinumpat ino namar kumbangala persang haga por ka ba ngaile ke election amali. Nganalong MDC ru to por arteli ka bang ban fulfill. Iki pai ba kubang ngong bala danga job ke amali nganu mele show ke MDC. Tiga ba arpat ngong bala danga job ya ke amali nganumrung siya ke government. Lada kadon ke BJP. Kata lu lada kembiang ki kendon kumut kam lagi suki pergi kendon kilong nakabanta ban race yaki different pertaining issue jogas din ti hadin prab nai hadin bakhlat no ia mali belon borom napo Shela constituency i ba Don Kupar Roy hadin ba mai ila klat no te kalong vacant ka seat speaker ti hiki por kadon pa ka jingi penbait kadon ka jingi terwah natu bakum loman rung sa government tengah arah ada ke isu ke belum clear cut condition ni government lembaga reservation ke state reservation policy bakum loman review ban revamp no dia lo tanong rim ke ba makiru ki priang yang asa government tidai halor ta kanong rim ke ba ngarung pat sa government hati ki por but play ini ki isu ke ba ngalabu akhmat pai ba mo ti ngatrai ki pai ba hidu ken bisar nomor ngam simla bitre yaki lan ban set kala yaki but ngadai ubriu bang ngampat jukuria naka constituency ngampat jukuria ru naka party ndai kadai kadon pat kadau ke bang haban mi nak khanam ndai ke bang nongrim pak ngayo ban kit lang ngayo ban ra lang bar ke baru ngadai ubriu bang pat jukuria naka nongrim lang ngadai ban yang rang ba marwai po ka assembly hapleng ke jekran di yaki isu bo peru ngalayeng wa ngadon lang bat government ru haban ban kren penpau ya ta kajing persa ka jonga umdai government re yaki policy trekam kumbakalong mangle i basan potuli kisnam kelayan tengem si ngim yo i bandon ke jengkerman na ka banta kalawai nomor ngim don kum ka state kamtam kita ki turu development mo ka bangila ban ai jengkerman na ka banta kani ka paten bar kamtam ya kalawai ti deh lor tak nong rim kaba pi kaba kong sandu kalong ba ngidong kam ban part scam ka nong rim kaba ke mengna kren ke bangi haban penpau hagi jing yakun kaba sya ta kalenti mo ti hakoi ka benta par kalong ba hagi jing yakun ni election hoi ngi haban nginum la bar kensting ngaban tristom dengan ngit scam miru ba ngade ubrio ubayang ka nong rim bat ubah keren ru ikanong rim nangis kami pai ba kinum ino kin ayu ru ya kajing job pane kenti ha bang nang ai kular ru banai pandabok la jong kamram kedaiti bat kajing ke clean